Kakasi Students Union Southwest Khasi Hills District kalapan pau ya kajing persya kabajur halor kajing temu ajaka usiam kahima maharam ya kishipai BSF hajan kawa phot mula kabade kasurok main road ranikor khatpra phot kro shillong bat kabade kajaka kabajurap juryang daki khasi kibade ki khun ki hajar jong kahima maharam Usamla Forward Man Nongrem, President KSU Southwest Khasi Hills District Habakren Shakilat Pathai Khubor, Ula Ong Ba Kaseng Hadin Bakaladon Ka Jingpen Sngau na Kikhun Ki Hajar Kahima Maharam, Basa Shakitu Kithan Kum Kaseng, Kabapet Ya Kabha Kamiat Jong Kipat Ba Kapan Pau Ka Jing Persha Kabajur Lada Kahima Kanyat Shakmat Ban Ajaka Yakishipai Hakitu Kithan. Usamla Forward Man Nongrem Ula Ong Rupa Ka Khandau Hima Kamde Ka Nong Kanti Shimet Jongnu Usiam bat kador bar hima kide bat tang kinong pet nong kmi bat kita kiba la bandi bat benda kat bamon ya kajaka kabamde ka nong kanti shimet jongki khamtam bandit IT shakishipai kumta habayade bat kani kaseng kadawa na upa im niandro im yong bat kador bar bat bakide ban pensange no mardor ya kate ka jingrai ban ai jaka shakishipai Ula benrap ru ba kajing ajaka shakishipai kan sakta ya kasong sokshong san jong kipat ba kabala juyo iteng. Artat ba kani kajaka kaya jan bat kasnong pod sim bat kabade ru kajaka rep jakaryang jong ki khasi. Tangkat tau samla forward man ula ong ru ba kani kajaka kabamut ban ai shakishipai kadon ya kawa bat ki kshat ba itenat kabala ban kentiu ya kakam jungok kai hakani kathan. Usamla forward man nongrem ula ong ru ba lada usim bat kador bar hima ki kwa ban ai jaka kide ban ai bat ki jaka bayajan kajing ker sainar bat ka Bangladesh ban ai shaki jaka balakham paji namar lada ai lei ushipai ukwa jaka wat hamau karwat ru kumta kaseng ka maham jur ya usim bat kador bar hima ba kide ban weng no yakate karai ban ai jaka ya ki shipai lem kumta kaseng ba kamban se ban shim da ki we ki sen jam ki bating Nakaleng dong ka KSU Southwest Hills harkat lang bat ka KSU Ranikor Circle hadin bangilayo jing tep ba nakaleng jong usim jo kay mamaram usim nyandro simyong uladan ne jing tmu ban ai ya kawin ki jaka jong kay hima syaki sipai hangti hapo Ranikor main road te nakaleng jungi kolong ba hadin ba layo ibukum ta khubor nalai ban pentiknang nalai ban kendu im nan ros imyong hakaba ngilapan pau kijing persya ban aya ka tem i jaka ban ai jaka shaki sipai ha menyerut ropo Ranikor hajan kawa pun mula namar ba community pi katu ka jaka ka banakong kolong ba kam ka kampaji napo jongka fencing mana napo put napo kaput bat ka Bangladesh dan nak tugi border fencing bat ka Bangladesh kata ka dei koi ka baar pat kalong ba ka jing ai jaka ka dei haneng jong ka menyerut ka surok ka banlait na po kat pras po Ranikor bat kani ngi ba kumili na kapor ba ka ba ai jaka kispai kalong ba ngi ba kadon ka jing penthut kata ko mang yu ko jaka ban ngindon ka jing artatin ruam ba lada usim lembar kadorwar hima kilong labla ban ai ya kata ka jaka jan jong ko pun mula klempap kan long ka jing ma lane kan long ka jing penthut kam tam ik pai ba no snong po tu tan ba kam tam ba kata ka jaka ka long ba kitmu ban ai ka long ba ka jan ba ko snong ni ba tip ko snong pot isim ba tak kata kana kajing ai kita jaka kalong ba kadai ru jaka ba ki kun ki hajar ki maharam ki badai khasi ki sat panukam ya kata ka jaka ha ka ban rap ban riam le na kalang jungi ki su ha bangilait mene ngila panpaw ki jing persya bat katkum ka je thu jong sim jong ki maharam ong ba hajing sya na kalang ko do bar hima kala da brai kata ba ong bakin ai hari na kalang jungi pat ngila kran sai sim maharam badalai ru nginom sa ya kibor yung hima lius im baun ay kata kajaka syaki sipai namar ba kumbaong mani kajindon mi sipai hamen rodi kumangilap hi kulong wat men hakanir ukiu sikini sejrong sepo kat para ngi hadu kanu sa pantut pai ba bandadan sa kata ka tem lanai kata ka jaka jing sipai lai ngintip kai banja lese kan pantut di kali kawan jongki nong song jong ko to ka thanro bat kawai ru kalong ba kajing kali kalong
ba balai usim uai ya ke jaka ke ba penokam dari kasi kat ba haji sha kalong ki kasi ki sa kam sini sejrong bat ke basa sati sharom sajan bodo fencing ke babun gide bom dai kasi gide ki hajong gide ki dengkali buta terter harai ke balengo polong pat kalong bo usim le ai ya ban bu ya kata le ai jaka spai sakitu ki jaka ki ba sa ni bom dai kasi harai uai bot unyan kala ya ki jaka ki ba ki kasi ki jupon kam hakarap karyang te naklang ni son persa jor bat halor kani ka banta kumbang la pha la ka jing tho mane so usim jo ki ma maharam ni la pha ro ka jing tho sopo dc na tangan pen po ngin ni kenturu nadu KCDC nadu CM bat kiwe yuai ba ki de sim khia kani kamat banom ailat ya usim no ne kador war hima ba kin kam long kan ti simat ya ka jaka ka badai jung ke hima hajing sisa usim idei tang ki nong pait ki nong khmi ya ka khandau ka siap jung ke hima harai lada ki nut ban ai spai ki nut ban ya sakma ta kani na soban ong ba kim dei tang kim dei ki nong pait ki nong khmi harai ki dei penbang ki nong di ki nong banda ya ka khandau ka siap ka ba ka jing sisa ka dei ka jaka kadai ka jaka ka ba ki kun ki hajar ke ma ki mi op pengkam ka bangsa lane hakaban raban riang bat ka wiru kalong ba balai ni mi kami ki jing persa ban ong ba bangi persa abide ba kan tem spai nalor kata ka jing ta ka jing thut ka ya kayen nalor kata ka jing ta ya ki bru ki kun ka hajar ke barap pa ki tu jaka ni i hapo ki than kaput ni i po ki than rankor ka janjare ki khasi bakin yo watak ka jaka ban snayeng ka janjare ki khasi bakin yo wat ka jaka ban snayeng te balai pat kahima kadon jaka hadu kanu ba lada janjar ban ai jaka yu khasi ye ki khasi tang bersien hare ka sok pat ban le ai de ki akar ki nyo pho akar ki spa akar sa tai spai te nagalang kasang ni persajur ni yang sekarang mata konorem bagi ni persa bagi nom ailat kumba meneng loong yusim balada kata kara dorbar hima hapo ke jalam jugu kalau manjur nadu banai jeleu nadu banai jun banong banai spai ngai loong meneng nak leng kosang bade ban lumbiang ke dorbar hima de ban consider bade ban perkat biang habde bakane ke isu banom ailat lene banom ban wengno ya takarai ban ong bakin IT ki spai dar ke ko poru kumbang le kru kendu i kibor district dang menen kasi kum kasang le kendu i bor district la kran sai bo de ban pai bah kan ke banta bang situ i ba kalan acquisition lane ka jingsim kandau kandai hi na ke bor district tingi la kran sai ru DC ba de ban perkhat la de kata banta de ban le khore lane ban le kerki ban akwaya ta kandau no ta ban ai spai la ki perkhat na ta ka jing bah lane la ki perkhat ba kanumi kanu ka jing kulmar ka jing huri hura hapo jing gitu ki than te naklang kasang ni kmilti ba usim un perkhatlan ya ki no sostong ki badai ki trari tremulok un perkhatlan ba kinyo ba kinomdu ka jakarap un perkhatlan ba kilongden kinom thut la kaya kayen lane kanom kta song suk song sangai no kilongden ba un perkhatlan me kasi ki ba janjar ban yo jangka tang bas nayin hapo gitu ki than lem kumta kalong ba la do perkhat kalong ba naklang kasang min saya song ne perkhat kai ka bantai badai ban le bar lada kahap yang bagi haban lumi ki ba kahap yang bagi haban mi samadan ru mi haban mi namar ngi sotu ba nginom alat hiru ba kita ki nong pet nong kmi ya ka khandau ka jaka hima kumus em karbar hima ba ken long kita ki nong di lane ki nong banda ya khandau ka siap haki waipat em hajing sang long ba balai ai se ki tu jaka ki ba hap markhap at panseng nane markhap at kitu gi sanar bornar te rena klang sim le thu ba din du karan spai kem tre bandan aku tu jaka te ngim tip kai ka jing thmu ba ki sipai lane usim mandur kwa ban ai gitu jaka hajan fanseng hari wan ai pala sakini gi jan ba sakini ki ba khamjangai ra bornar fanseng te kadang ke jingkeli ka ba kadang kai ka ba nakalang jungi masang ni kwa ban bu jingkeli
ba balai kalong ta ba balai to spai balai susap spai ku mangi tepi kalong rade menjur le spai ku pandon hadu mo kerwatro handrai nakalang jungi ku mangi persa bat ni soban ong ba usim ba kador barima ba laki snow ba kidon kamban ban ai si spyro kide ban paje pej ya ki jaka fencing hajan jaka fencing bat kataru kalong ba kide ban pakhat ba kumno ban ai yo le se lada ai bun pala ka jakar kum ong mani kan kata kalai ya kino sosdong le kun kajar ki ban kam mas na ying sa sam hapo jeng tu jakar